Nakajing sha kawang tear gas na lo kajing sha tiat bat sha bom kinong yalam bat khot ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association hakapor chi tengsenya ka santrik unai weng araja arpusan hakipulet ke East Khasi Hills District kat ba kinang penlong kajing yakhi bajai jai hamauring keneng nakaliang uba Thomas Pasa Working President ka Khon Hinyo Trap National Awakening Movement ulami che khmat ben penram jur halor kajing le kipulet Habakren cikilat pathai kubor ka santrik unai weng araja arpusan uba Thomas Pasa ulaong baka jingle ki pulet kam dei shu ka sien ka beningkong na ka papin sngo halor ki jingjai ki bladap banja ulaong baka jinghiar ki pulet chakate ka jaka ha ka posh tengsinya ka penpa baka sarkar ka sha kharwat chabi ha ki try company penmi cement menem step nilai I tu ka jingjia hang thi apo ngorun kene ha ka bana kalyang jong ki pulet kila siat ki clear pesakman kila bom ya ki dekat bak kino yelam jongka MC TOD harga jingga ki jong kini ki try truk bat ki nong nek truk hagi kat tu kat disti ki badat la sedang pada kalian jong ni kani kam ding shu kasih ke betul ni de kemau ba ki bor bla le haka jingga ki persyak ti motion jong Star Cement kami ke ka khobor ke video hakaba uwei ni ki nong tre jong to factory ula patha kala damu u ya ki pulet ban bom ya ki pajba da ka bong maru but hakin ki khnet smi bada ka ti ki to ga seng bada nilai I ba haka jindon jong kat jong DC jindon jong SP uni unong tre jong cement factory udang nut ban ong ya kinong yalam jong ka kenhun ba unsap hakem bagi bulan but menen pada hal porsi teng sebenarnya dari yang bagi bulan kila lain but escort ini kali ada kitrok juga tek cement plant ban pelat yaki bakal ajan kajingnya set iki tergas bak kajing bom syak bom juga dekat juga truk social pada kali yang jogi kini porok ki penpau tu kawai kami tambah ke tu kajing jam memang ke penpau ba let's say kasarkar kasak kharwat shabi hakin ki try dan ki cement factory ke bulan apa apa Jade Hills Nalor kata uloong ru baga jingbay pisa ki company penmi cement sha ka sarkar jilla ka pen I baga sarkar ka shakri ki try company penmi cement amya ka baha ka miat ki pajba ban kham shai su ni I ru bagini kini cement factory ki wei no bay pisa ya ka NPP hagi pol bilada katung report juga Election Commission of India how arjar apulai habak parti ki hap I kata ka jingyo sini yang jongki ka NPP gala penpau bakal ayo san pulang na ka Star Cement bat ne kiwi de ki cement factory budan hakti bat kini ki penpau sai kedar bat le se ka sarkar ka kham la ban sakri ye kini ki cement factory ban ni ka pe ka bha ka mian jong ki pai ba ki bade ki try shirong ki jong pada kali aku jomi ni penrem je ketika jing lek don bor jongki bor jo kulit kata sting senya kabumut ba lek si ki pulit haka diga mit ki klem rekam su ku minta kino sakrio pai ba Henry ku minta ki brio ki batrai na menta kini ki factory bat ki batrai ban penbet penbiang ya ka bha amen jong ka sarkari pada kalian la jong I ngalai I tu jing dawa jong ka jong ni kita position ha ka baki ong ya ta jing sia ka kum ka dor bala bu to sarkar te ka jing kali ka mi menta wa ha baki ki factory ki ba pen khai ya ka jing tha jong ka sarkar halor ka jing sia te ha ka jing sia ka de ka sarkar ban sim ni ka do sinjamat pun sistem ni factory nomor bakin bu kita ki kendon ki ba sarkar ka labu henai ni hang ni kalau na perdet but ni penram jur di kani kajing dia kani kalau persyak ya ke ai ke ba le constitution dan kita ka riti sinja jo dari India ai ka ai ya uwei kuwei no susong jo dari India bangim de ban klet wa ka artikel ka kendai saparawan sapara I kai bor ya baro kino susong jo dari India ban yakhi dari ban persyak ya kanu ko komtrikam jo sarkar dari ban persnyo da ka sur ka jing persyak ka jongki halo kajing siapan beng ke joki but omdan unu beri ubalong halor jo constitution teki kabashai galong bakini ki bayaki persya kajing siapan beng ke joki ha kini cement factory ki dan ni ka hop
kumalai bori ki da constitution jo India hi but ni penpau ka jo solongo bagi dang wat jingtip hadu kini ki klimat ki pemerintah ba yo presiden juga MCTOD di pulut kila kem ini ke basu lungo pada apa don jingtip ba shanu kila ara pada ya presiden te kami lagi kenting ke basya ngi la monong ba to ka ka jingkem ne ka jingsha kidnap ne te lagi pulut kidan kila sedang ban kidnap ki beri hukum dia te manu de ban skai manu balak ban skai pada hari kerja lah ka jongi tinggi penrem juri kani but ya kini factory ru ki bala awan ban sim ya kadut kalap jong ka bru neutral ban kamai spa tangel de hande kamdon kadon ko jimuntoy ya ki try sinong try muluk ke basyahi ke bagi tip dang barot ba ki babon ba ki office jong kini ki cement plant kadam bitang hago hati handi hangni kaditang factory ki trekam lada dan kam ununu kontraktor uba supply tier hago lada uhab ban le wat ya ka bil ga jong uhab kahap mi nang sinopo asam no po hati teknik ke pau sai kedar ba kini ki factory ki babon jong kini ki malwari ki exploit ya kaji ruspa juga meram o jongi ban mentoy tangel dia tidak kalian jongi daka kentin ga basai bangi perram ni ban min sa thor ko siti jing penram ga jongi ban penpoi sa kami jongu chief minister ban sa kami jongu home minister na kalian ga jongi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya